Hadin bakaseng khot ya kawa mintru kala lumbiang ya kajing yalang ya merjing mot na kipat ba hayung wale kachiliang ra jawai habaya day bakajing shakta kawa mintru na kajing pentut ya kajaklia ba mi ni kiyeng kisem kajing bret pathar ya kinyut ki plastik khamtam e kajing pentut khandau dusmon chapo wa na kajing pentre ya kasurak bana tre yong riang shakli tershi hene ka sngi ki la shim ya karai banlet tiet sindon no ya kajing khang jong ka ying bishar meglaya high court kumju shaka NGT New Delhi da kajing menjur lang ki pat ba babon ki bashanya umbam umdi na kani kawa kumju ru ki nong rep hasau dong jongka UKL Pariat Presiden Keseng Khot ya kawa mintru habakren ulaong bakadaw pelong ni ki ban shimi gani karai de namar bagi bor sorkar kim shim kia AA halor kajing ut jing nam ka bagi labeteng ban ujor na du usnem arjar apwe ha ka ba menta ka kenti kajing shakta ya kawa mintru kumju ki penthor rep ka ba kila nang jor shaba palat Uway na kiriw rang ba urupaya lamar haba ay kuble yu KL Pariat ubalalam kmat ya kani kam ulaong Namar bomdon la chut da kumway halor ka jingsha yu rot ka hok jong ka mintru kumju ka hok upai ba ngimban si shu menta ka kenti ban pan kilat jingerap na ka ying bishar lingba ka ni karai ki kermen ru bada ka jingerap bat ay men sim lang ki pai ba babon balang ka wa mintru kan sayo kilat jingeda Tagasngi ka nagaliang ka jongi khoj ikawa mintadu kaway na ka rinsan jong ka dapat ka jinjia wai ka pabha kunyat ka mintadu kaya hakini gisngi la liyo iba kana dan ka jing la bor jing thambor jing deban berat yak handau sakate ka mintadu kawai kaway na ka jing im ba ai ba ai ler ka boarding yangi ajalla meghalaya nang ba ka mintadu lechka kani ka jing le Thambor jong ka tanat PWD road jong Joy Central rangkat baru contractor jong Dahar Construction Company ada swagata dan gawai ka company construction tang Arunachal tena kaliang ginong song snow ki badan ajwai bat baro ki snong ki badan hagamantaru kinong rep kila ya dam kila ya penkendit benreo halor kani ka jingle ke kan halor kani Kermenta kasngi lawan biang kajing ya keren jong ki rangba kilong kwe ki samla kinong rep ba aden bala pat ya kajing le jong ka sorkar ba kam bana ai halor kan ne kajing karpat jong ni ki snem menchua hado menta kasngi te ngila shem ya ka rai ba nado menta ngin ban se haban lette jingkhang no ne le karpat no ya ka chief justice jong ka High Court Meghalaya bakumjo ro yu chairman jong National Green Tribunal New Delhi ngi himban siban himi kane namar ba hakine islam gala dab hado kine banai January bad hakajo ko par to ka akundai trik banai me ngi iglong tume kila isdang ban mi asurok akhamat ka office BC ban karpa ban ai ko ka bakhoj ban penbiang ban weng itik hindau ki badan ki baratap ya ki hal ilangka satay sa banthor kumju ro ban nginyo I ka mantadu ka ban lain na kadi sa thamba na mangimdan pada ka bay ka mantadu ka ban ai ai le te halor kini ai ro ngimban se shime kan tingi karman ba nang ba kan ngi kando o jongi kinong song sinong ta wer jong ka mantadu bakin yang rang ba ki rang san na khnang ba gini ke ai ro kijing le bor jing thamba ni ka jing em ka jongi kanam wanjia kan ko ngi dan tang kata hi ka jing karman Managar liang jong ying bisa bat harangkat bat ka jing ai bor ai men sem kinong song snong baro ki badan ha ki banta jong ka mantru ngidan ka jing karman ka waskham ba ka mantru bat ki ba im ngi ki breu ngiyo ka jing ka basngan kham tam kumbaga ong manne ka tang na mantru ngiyo ka ka leer ka khandau ka baskham yi ki long ying ka jongi bat ka boarding te kata ka dai ka jing karan ka jongi menta ka sngi Kubingira sim ya garai bangin mi no syakma. Te sakawai ka banta ba niyo iba hakini kisngi ko ngiyo ka bajungot na ka PhD. Hoy kaliang ki engineer SDO juga PhD hajwai kilale stom. Ban penpoi sikilong yeng dan ka bab khoj na ka bab yang pendan kam. Nrai wala kataro kumbalong hado kini kisngi hado menta ka sngi kimi ngidang yo ko ka balati ko ka ba umlong mal pendan kam
te ngimban se kanero kawai kakta tingyo iba nagaliang jong MLA jong ka juwai ula pan mi khubor ula wan pai uong bago na PHE ka biang hi bat ka khoj nrai kum baga long pat ka poi go hado man ta ka sngi kam dai ko ka ba khoj nrai dai ko ka ba jungut te ngibo ka jing kar tu jing kar pat MLA na juwai hajo ka po de chairman jong ka environment committee jong ka assembly jong Meghalaya jongi ba unsngau bah ban lek pajro ya kita ki banta ki bela thambor ya ka mantru ka meiram au kala cha panjat ki jing im ki marat ki mereng ki la ya kila milut na katu khla ki ding kila khlan rut ta kumu chairman jong ka environment committee sngau bah ban lek paj bat ban sim ka jing pensitam ka bisar ka babiang khnang ba ka pateng ka jongi bat ki ban sahero kin yo ka jing singan namar na gate ka surong ni pediang ya ka no ka jing tai na ka lem ka sarkar na ka banta ka jing biang jing dap jong kinong song snong henrai bangin benda ya ka jing im ka jongi ha ka ne ki development hoat ni yo i ki jing ong ban ka lem ka NGT kala ai ya ka order hukum ba hagat kes ke bayala da ma ujor ma saji lalu kalau ai hukum basan phau mitar na ka road jong mantrum dei bansna ke ero nrai kine ki jing ai hukum jong NGT kem trai kam the te lada kete ka jing tai menta kalaban wan rapat saki yeng ki babon kin tai hang the tingim tep ka ai pat skawan jia ha ki road jong mantrum nangi ki ba im ka na ka tai jong tadu tangata hi tangi kerman ba kababahatam kinong song snong hamtam hajuai kimdai ban sngap jar mdai ban pediang ye ko ka ba jingot neginyo ka jing sale ban ngimdai ngidai ki brew ngidai ban yang ban yakon ya ka hok jong ka mantru namar karo ka dan ka hok ban im ba ngi kinong song snong ki brew to badan mantru ro ngidon ka hok ban im tatang katai Penpari jing snyango we e kublai o ma lam jo tip man ka ma kro lam sman ki priat wa nadu ki por men chwa ni trai nadu snem araja kanya o arhawi o ri khiu yo penjo e ni ki jing kho yang kum tudu henrai tip ini ki por sibet da bon sibet da dam ni ki prolog ki wa em lắm thấy đi nó khiên bà gì thì hắn rồi ha cái ní cái chi của man của bằng cai rồi ai tùy khinh đáo gì và đang chna sọc thầm nè cái thì man cái chỉ buôn bà cái trình độ ya gì và nó trong trong quay qua mình chỉ muốn cái mình tu quay qua nó lori te kamu do unde kat kam cái anh và to clear gì tàu man gi wa khoi ki thau wa san phau mitar chatigi timon chitidiang yong ga wa nrei ki dang bon ki jingtei ya ki yung kisem wa yoi wa pun khnia pun khanra ka wa u pendo penvia wa ya ki nage men tudu go man ngam ga wa man he ki kam ki doi ki wa de na bos wa yoi da ga jingma để lẽ bao nhiêu nhà ngô này mà ha cái này cái gần tí cái này cái gia của phần man cái này đi quan ní vốn gì bảy bát để đi em xem đi đi vô súc cái gì rồi liang cái bảy bát cái sini mình jet satu kan ni cái em xem cáiว่าវាលែវាប្រខាត់វាប្រឡាចខ្មាត់cái này cái gìលែតែហេតុអីមកហាកនេះក៏នេះក៏ស្ងីកាមឌីអងឡាំងយូរ៉ូwa yong wa da mem la de na ba da penyung malam na ka ni ka sing ya ku bom jing ye ga sarkar wa ya da ya ga mentru wa di di ong bai wa u ya lai cha ka high court na ba dai tai bor ya yong i yo lu ti na gi ni ki jing cha yu roi ya i hok yong ki nong chong chnong we haro i jing cha yu ya i hok yong ga du kam go wa em ki ya klam ha ka tu sni wa ka le em ki go hok na ba mun du to go im wa man kam go blai ya ga chnong go yong i
kata to ya nai wa penyok biang ya kita ki hop wa yoluti wa kani ka yi kita dai jingrap lang wa li kit bak kit riang yong ki nong chong chnom u ye ga wan la sakmat wa yoluti wa na nduk re wa la ni luti ko wa u le kes wa kap tu ko yo tho i ki nong sai ki nong yi yoluti wa dai ni dan hi wa penyok di ai hok yong i wa ki te ki nong ki char ko na yo e ki ya ka order ka ro kan te i ya prakhat i wa ulai chwai ka te beluti nang wa yo luti wa yo i ya ki hok yo i du ka te dan hi e ku le i pi le ki wa priang i ki ko bor nang wa yo tip ki wa yo i ki ka char menta nagane ka jing ya khi jong nong song shnong ula wan ai ka jing soi kerteng deki spa ngot ki ba badan ki shnong tarwiar jong ka mentdu ngidan ka jing kermen ka bas kem malang bagan ni ka sithi bangin tho so chief justice ban chairman NGT menta ka kanti ka dai ban trai kam namar hoj nagaliang masaji lalu dai na ka jing ga ujor jong ka NGT ka dan ka jing bahak hindet kadan ki an ki kandan bawan rat kan GT rementa sa pajba ban ki ngidan ga jikar man ban tanggan ni galat baga yeng bisa kadai ka judiciary kadai ka basla ban penbiang ban priang yakini ki jikwa